Khublei phi baroh kiba ju peit bad sngap ïa ka channel ka jong nga, Mike Denzel Khasi. Ka kyrteng jong nga dei Michael Pyngrope, nga dang mane bynta bad i paralok jong nga, i Bah Duh, i ba ju shim bynta na ka por sha ka por ha kiba bun eh bynta kum ka music video, ka short film. Shi tip ha i Ïong Sohpyndeng, iba don ruh la ka channel ka jong i ba kyrteng Pynshngaiñ Production. Te phi lah ban subscribe ka channel ka jong i ruh. Te kumba ngi ong mynta ba kane video mynta ka sngi kam dei ka video ba ngin leh ïa ka series lane ka music video. Hynrei da kawei pat ka video kaba ngan pyni ïa phi ïa kawei ka dukan doh syiar kaba don ha Nongrah Nonglum hajan stand bus. Te ïa kane ka dukan doh syiar phi lah ban order. Ta kaba phi shu phone, lehse ki don ki kano kano ka program lane kaei kaei ba phi don ka jingleh sngewbha hapoh ïing jong phi, phi lah ban phone ban order ïa ka doh. Ta kaba phi shu phone kin pynpoi ruh ha ïing jong phi. Te ban ym slem ïa ka por ban ym leh kumno ngin leit ban pyni noh ïa kata ka dukan. Te ngan sa kren bha ba kham bha namar ban pyni ïa phi sa paidbah ryngkat bad i trai jong kane ka dukan. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ïa peit ïa kane ka video. Te mynta ngi la ïa poi hangne hapoh stand bus. Kumba la ong lypa ïa phi mynne, ka don ruh ka stand taxi kaba wan na thaiñ Rynjah, Lapalang. Bad hangne ka don sa ka ïingmane, hajan ïingmane Presbyterian. Katei ka dei dukan doh ba nga ïa phi. Te hangtei hapoh don ka balang shna hatei jrong bad hapoh ka don dukan doh syiar, te ale mynta ngan ïa pyni ïa phi. Kane dei lynti ban leit sha Mawlynrei. Ka thie ban leit shapoh Lapalang Rynjah, kane shane ka dei ban leit sha thaiñ sha Nongrim, leit sha Rwait. Te mynta ka dukan doh ka dei ka thaiñ sha thie sha thaiñ lynti ban leit sha Lapalang. Te ale mynta ngi leit peit ïa ki. Te mynta ngi la poi hangne hapoh dukan jong i pat ngim pat rung tang ba ngi shu pyni sha phi nabar. Kane ba thoh hangne dei doh syiar. Te kane ka dei mala ba nyngkong, ba ar, ba lai, te ban shisha jrong ba lai te ki pat shna. Kane dukan dei ba shnong hapdeng, te ba thoh nyngkong number 1, number 2, ka dei number 2 dukan mo, dukan doh syiar hajan jong kane ba ki dei rong ei. Kane ka lynti ban leit sha Lapalang ba ong ïa phi mynne. Te ngan sa kren mynta, ap ngan sa leit pyni ïa phi shapoh pat ka dukan ka long kumno, bad ka jingorder jong phi ba khnang ba phin ithuh. Te wan beit direct na Lapalang kan poi katei, katei mane, bad katei ïa ka stand bus, bad kajuh ka stand taxi, shi ong stand bus, tang ba nga i beit tang stand taxi, stand magic. Ïa. To. Ngi hap ban rung nangne, te ngi hap pyni ta ïa duh. Ngi kren ïa kito ki trai jong dukan, ba khnang ba phi tip. Te ka dukan ka don tang hap, ka don lai mala, tang ka dei ka ar mala, ngin leit tang kaba ar mala, ka don ka dukan doh syiar, te ngin pyni syiar bad khoit, ale shane shiliang. Te kane mynta ngi la poi hangne hapoh jrong, bad ka view ruh ka long kaba itynnad hangne na jrong jong dukan doh syiar, bad kane ka dei ka dukan doh syiar ngan sa pyni ïa phi mynta, kane ka dukan doh syiar kaba dei jong i Bah Ronnie Pyngrope. Te kane ka dukan doh syiar nga shu pyni ïa phi nabar. Ba ngan sa pyni ïa phi ïa ki kumno ki ïa buh syiar, kumno ki ïa trei, bad kumno ngan sa kren bha pat ïa i trai jong kane ka dukan, bad kumno kin pynpoi pat ha ïing jong phi, lehse na pdeng jong phi kiba don donkam ha ki khawai dawai, lehse kino kino ki program, te ngeit skhem ban peit ïa kane ka video. Bad ban tip kham phi lah ban call biang ha u number kaba nga la ong ïa phi mynne. Kin sa pynpoi pat ha ïing jong phi. Khublei. Syiar. 3 kilo. 3 kilo. 400, 400. Te sa shisien khublei shibun, khublei shihajar nguh, mynta ngi la ïakynduh bad i Bah Ronnie Pyngrope, ba dei trai dukan jong kane ka dukan doh syiar. Te ka kumba nga ïathuh ïa phi mynne, ba la ong ïa phi mynne ba ka don ka dukan delivery. Ïa kane ka dukan doh syiar ki sa pynpoi ruh ha ïing lada da ka liang jong phi kiba order. Lehse kiba don program mynne kino kino ki kam khawai dawai, kino ki kam shi ïing shi sem ki jong phi ki lah phi ba kwah ïa ka doh syiar. Te phi lah ban call ïa i ha u number ba la buh. Te kane ka dukan doh syiar kumba la ïathuh ïa phi mynne sa shisien ka dei ha Nongrah Nonglum. Te kaba don hajan bad marjan ruh bad ka Lapalang, Rynjah, Nongthymmai, Nongrim, Sherwat, kine bapher bapher. Te shuwa kata nga kwah ban kylli ïa i ka dor jong phi, phi leh kumno, ka dor kaba bit ne long ki ïoh ka rem da kiwei pat ki paidbah, te nga kwah ban kylli kata. Shisien ba la buh wholesale, ka dor kaba bit ïa ki paidbah. Te la batai ruh ba shisien ba la buh ïa kata ka wholesale, ki ai ruh ka dor kaba bit. Te phi lah ban order ïa i. Te shuwa ban ngin ïaid ïa kita pat, phi don ne em sa kiwei pat ki business lane tang kata ka dukan doh syiar lane phi don bas kata ka dukan doh sniang? Doh sniang, doh masi, doh kha, itu, itu, itu. To. Ym tang ka dukan doh syiar hynrei ka don ruh ka dukan doh kha, dukan doh syiar, dukan doh sniang. Te phi lah ban order. Te kaei pat ka jingïaid lynti jong phi, ka eh ne ka suk ne haba shuwa ba phin shim ïa kane ka sienjam ba phin leh ïa kane ka business? Ka Ka jingeh ka don beit. Ka bang hap trei shitom. Lo bang jop. Te la ong ba ka jingeh ka don beit haba leh ïa kano kano business namar shuwa ban leh ïa kano kano business ngi hap ban trei shitom shuwa, ngi hap ban kynshew shuwa ïa ka pisa iwei pa iwei, lehse na ka liang jong ngi ngi hap ban kynshew shuwa khnang ba ngin ïoh ban pynmih ïa kata ka umsyep, ngi hap ban lang ïa kata ka umsyep lade, hynrei dang mih ka sngi ha kawei ka sngi pat ngin sa ïoh ïa uta u soh ka jingjop. Kane ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong nga ruh khamtam ïa kane ka video kaba ïa kane ka video bad kane ka dukan dohsyiar kaba don hapoh shnong Nongrah. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi dei na shnong Nongrah hi, bad ine i trai dukan ruh i dei na shnong Nongrah hi. Te nga kyrpad ruh ïa ki nongshong shnong jong shnong Nongrah ban phah ki order kham bun na bynta kane ka dukan jong Bah Ronnie Pyngrope kiba buh ïa ka dukan dohsyiar. Te kaei ka don na ka liang jong phi ki don ban ong hapdeng jong ki shnong Nongrah bad kumjuh ïa kiwei ki marjan shnong kiba lehse kin ai order na ka liang jong phi, kaei ka jingkyrpad na ka liang jong phi pat? Ka jingkyrpad jong nga ka dei kata hi ba la plie dukan wholesale. Ki don ki kwah ban rah doh ha ïing. Ki sngewbha ban phone ïa ki number, ban poi ïa ka doh ha ïing. Te nga ruh nga don nia shuh ba duh te ki ban ong halor kane ka ba phi i halor kane ka jingtrei shitom jong i Bah Ronnie bad ban seng ruh ïa kane ka dukan dohsyiar bad ym tang kata ka dukan dohsyiar hynrei ka dukan dohsyiar, dohsniang. Kata doh masi, kaei phi don ban ong halor jong phi ba duh, ba dei paralok jong nga, te nga kwah ban ïadon lang bynta lang ban kren shi kane ar ktien. Te na ka liang jong nga ruh nga ban tur ïa kata. Namar nga ïohi briew ba ïeng ha la ka jong ka kjat. Nga ruh nga kmen namar ki khot nga mynne. Te ki bok tyrwing ruh. Ba i Bah Ronnie ba, bha kam, bha kamai. Te nga kyrpad ïa baroh ki nongrah na kine ki thaiñ marjan nai. Ki ïa wan thied doh na phi. Kata kata hi. Te khyndiat. Hashwa ba ngin kren ïa kane ka video jong kane ka dohsyiar ngi la pynlait ïa kawei ka short film kaba la ai kyrteng Ïeng ha la ki jong ki jait. Kaei ba ngi shna ïa kane ka short film Ïeng ha la ki jong ki jait ka mut ba ka dei ka don jingmut. Ka mut lada ngi trei shitom kiba bun ki briew lehse ban pyni nuksa ki don kiba khrong ki don kiba leh da kino kino ki kam. Kynmaw bha ïa kata ka kyntien kaba ngi ong haba ngi don ki kti ki kjat ngi dei ban trei shitom, lada ngi trei shitom ngi skhem ba kawei ka sngi ngin ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Kumba ngi ong ïeng ha la ki jong ki jait, haba ngi don ki kti ki kjat ngi dei ban trei shitom khnang ba ngin ïoh ïa ka jakpoh. Lada ngi kwah ban pyndap ïa ka jakpoh ngi hap ban trei shitom. Namar ba ngi wan ha ka pyrthei ngim wan ba ong ba ngin ïoh ïa ka jingsuk, ngi hap trei shitom namar ban im ïa ban ïoh ïa ka jakpoh. Te khublei shibun Bah Dum sa shisien, nga ngeit skhem ba ki para doh para snam ki jong ngi ba pyn-ai ka jingkyrshan na bynta ka jingseng kam kaba rit ka jong i Bah Ronnie Pyngrope ba dang shiphat i Bah Dum ba heh sah namar. Te ngi ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi sa shisien, nga ngeit kyrpad ïa ki paidbah baroh ba phin naduh nangne shakhmat lyngba kane ka video ka jong ngi, nga ngeit skhem phin ïoh ka kamai ba bha bad ka nang bai ka jaji kaba nang kham bha shuh shuh nangne shakhmat. Te dang nangne ki ktien na ka liang jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngam shong ha ka jingnang jingstad ha ka spah ne kyrdan. Hynrei ka dei jingtrei shitom ba pynlong ba pynman, kaba pynbeit pynbiang, o kaba pynheh pynsan, kaba ïalam, kaba kyrshan, kaba ai jingkyrmen na bynta ka lawei keiñ. To da trei khlem jingbuhtei, ym pat ïa noh shitei, hynrei ba phin ïa btei. La ka jong ba phin ïoh sei, la ka jong ba phin ïoh dei, la ka jong keiñ ba phin kieng, pyntur khlem jingsheptieng. Hey. Sha ka thong keiñ ba phin